ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kani gede ka Ïing jong ka kongwan rilen khan beruba dai Jingjynjar hakashnong maulong kashnong ka badan hakalenti banlet shashela kishong gisa la bon snam hangni ringkat bat arngut gi khon jongki kani gede ka Longïing ka bamat shibun ki jing bat ki imsngi da ka bashubla menta kani ka Longïing la yo da kani ka Ïing ka bakham bha bat ya kani ka Ïing la ais ngau bha da ka khasi student union maulong unit ka KSU Molong unit kalashna ya kani ka Ïing na ka bormet la jong bat ka shimpo de ki ku masan manai AA ban pendap ya kani ka Ïing hadin bla deplut na dong shudong haka arpusau trip ukla lingkot arja arpusau ka KSU kala IT no ya kani ka Ïing shakitrai kum kadak ka jing IT shakitrai lawan ban play ya kani ka Ïing du president jong ka KSU South Khasi Hers usamla ribok ding do ka KSU ka pinpau ka jing sngo komen baklala ban pin urlong yakni ka jing angnu jongka ban yarap yakni ka Longïing ki try Ïing ru ki pinpau ka jing sngo ngu ya ka KSU ba ka yo I ya ki jing jongki bat ka bakloi ban yarap yaki bagani ka Ïing sngo thru bakan long ka Ïing kita dap ka jing kurku bat nang ni sakmat kan lain na ki baro ka jing kordit ka jing do jing karmen ha ka Ïing kasem ka jongki ni khmin ti bu blai tara kan rat un shong rakat bat ki ka Ïing kasem bat unang kurku kordo ru ka Ïing kasem manang ni sakmat kan nang bit kan nang biang kan nang eroi perumpare ban lain ka sistem ban lain ka ur masau ban ka juga poru kin yo shong suk yo shong san bat kin ti asuk ti san ha ka sakti ki jing sumar ka jong u ha ka Ïing kasem ko thamai ba mata te ni khmin ti ba mata ru kan dei ka kanti ka ba u blai tara kan rat u play lat plenty yaki nginam snow pair to shim bagani ka Ïing ka dei bit ka jong pi ni na kaliang ka seng ni tang kinong yarap ban pan marawat dan ban Pynshna ha ka ba pinyo ban shong suk shong san te man tang la play ka ni ka Ïing da ka bangi khap ni urban Yaruh belum pijit. Mat Chaprang, Glory. Mat Chaprang, Glory. Islam, Yesu. Islam, Yesu. Islam, Yesu. Ilayo hi akan ka bentana akan ka Ïing ka akajing duk jongi Ibreu Reis kawai pat ai khoble phi kum kasang khmat jong phi phiu I ki baduk ki basuk ka jing rap ka jong phi le se kam dei tang ne po chnong mulong le se nge ja ki wei ki jakaro phi le ju yele hi ki ne tengi sngo hagani ko por ngasngo ngi kum ki baduk ai ngi mla ban ai phi ndeng sngo tong blei hi un kar khoi phi kum kasang ndeng arung ong phi kum kasang are bang pe ne ngasngo phi long tang kum ki siu hapo jonga phi long kum ki siu hapo jonga
Ndrei pili le igne kam ha pe kalong kam ka balom ha si ke dei e tengas ngoba kum ka sem to yang skam hala ki jong ki jat hi nang pentelun na ka wei ka snam sya ka wei ka snam na yarap kumbang ili osngo hi na i presiden na yarap ikibaduk yaki barang li sisya isngo bo blei hi nong kar kui phi kum ka sem nong kar kui phi kum ki pat ba ki bi atre lang hagan ni ka sem la phi la bandon hadu ki wei hadu pidon ki hadu ki wei ki jakaro hareng asngo phi atre lang la kalong shadu ri boy lane kalong shadu shane shariwar lane hele sengi la bandong la kalong shadu jantiaro misngo ba ka jing atre lang jong phi hi kanaya saprang ba kaperthei kanang yu I ya ka jing le pha jong phi kum kaseng hareng asngo adap da ka jing sngungu yo blei ndrei dei blei hi upapen sngo ya phi ban yu I ki khmat jong phi sapang ki baduk sapang ki barangli ndrei lada blei hi pen sngo badum pasio ki mesim jong phi phimla ban yu sngo lem ndrei dei da ka jing pasio ki jong blei ya phi kum ki seng kum ki khun samla ba I khilala banele ya kan ya kam banirap I ya ki baduk ya ki barangli hareng asngo ngada ai khuble ya iphi kum ki samla jong kaseng lagi long kinong molong lagi long chate chpori khasir kumju ai khuble ya phi kum ki kun samla ble hi no kar khu iphi ble hi no ai kamet ya phi ba koi ba khia ba phina ya tre khambha kumbaong sibun siya ngali asgo yo presiden sibun sisya haba piyang ya kane konti kajing siya akren ben kibobun kajing siya akno kibobun mre yaj be ja kam trei be ja kam bat to imro ban yai duai yo blehi bo blehi nang ai bore phi ban ya saprang ndai wat idone takam sem go jinga so tu bakla ndai to ya perit we ya pen ya penret ya pendam ndrei wat long ki bri so kraw ndrei ya penret lang i wei habang idon ka mesim teli man ya penret lang kam ga ya saprang